Kajing puli na kitab usip hania nong itulupa kalenong balay kidkot kat sao rup kat pra. Troy jam ka kon kantay ka Sion to parta ko Israel tori sahabat syat kemen na do ka donod. Ka kon kantay ka Jerusalem utray ulabeng no ikiray persya epi. Ulabe krat ikinong syon jong pi usiem ka Israel utray udon hapadeng jong pi. Henom ting syo iya ka jing janjar. Ha kata kasngi an saong ya ka Jerusalem wat syap ting ko Sion. Wat sya bagi kiti jong pi kin luwai. Utray ublay jong pi udon hapadeng jong pi. Kla kawaj ubaay jing jom. Un risa halo jong pi da ka jing kemen. Bat un pentamaya pi ha ka jing e jong u. Un le kemen halo jong pi da ka barwai jam. Lakum hakasngi jing kawai niam. Kaktian jong utray. Kasam naga kitab Isaya kalenong ka bakat ar. Bakraw hapadeng jong piu long ubakuy ki Israel. Hakmi ublay ulong kajing panem jonga ngan shania bat ngan om syap ting na bau utray ublay ulong kajing klain jonga bat kajing ruai jonga. Bat ula kelalong kajing panem jonga da kajing kemen hentang om naki pukri kajing panem. Bakraw padeng jong piu long ubakut ki Israel. To ay ngo yaw try to khot karpat ik kerteng jong u tapan banay ki kam jong u hapadeng ki jai ban riu to pla baka kerteng jong u kalong kabah kle tam. Bakraw padeng jong piu long ubakut ki Israel. Torwai ki jingero yaw try na ba ulale ki kam badan buram. Ay bon chip ikani hakaperthai baro. To pertama terwai da kajing kemen pi ki basyong hasion na ba ubakraw padeng jong pi ulong ubakut ki Israel. Bakraw padeng jong pi ulong ubakut ki Israel. Kajing puli na gospel bakut kat kum Lukas kalenong kabaning kong kadkot lai pukandai rubasan pun rio. Hagi to gisni ka Maria kalayeng bat kalalej bakbak syarilum syakisnong ha Juda. Bat kalarung hakayeng usakaria bat kalay kublay ka Elizabeth. Haba ka Elizabeth kalayos ngawi ka jing kublay ka Maria ikanlong hakakpo jongka ila kenji. Bat ka Elizabeth kaladap daw mensim bakhud bat kalaparta da kasur bajam. Bagar ku ya pi na padanggi kantay balagar ku yo so jongka kapo jong pi. Hato ngaday ka bakat ka kami utray ka wan jongo yanga. Nabah kami haba kasur ka jing kublay jong pi kasawa kiskor jonga ikalong hakakpo jonga ila kanji na ka jing kaman. Batsuk kata kaba langit ba en sa penurlong kata kabalakren haka na utray. Te ka Maria kalaong kadunod jonga ka hero pendon burom utray. Bat kamen sim jonga kasyat kamen hau blay unong panim jonga. Nabaho la nyew buromia ka jinglong red ka syakri jong u. Nabaha kami nado menta baro ki pateng banriu kin sakhot yanga ka blakar khu. Namaru tau badan bor ulale ki bakraw yanga. Ka bakhot ka kerteng jong u. Bat ka jingis na jong u kalong hakito ki bating buromia u pateng la pateng. Ulapan ia ka borba deki kesang keti jong u. Ula pendomboj iki basarong. Ha ki jing perkhat mari ki donod jengki. Ula penhiari ki bakraw bor na ki khat jengki. Bat ula kentiu ya ki bariat Maria. Ula pen kadang iki batangan na ki eki babaha. Bat iki barius pa ula phano thali. Ula yarab yu syakri jeng u Israel. Udah kan mau yala ka jing isin ay. Kumbau la keren haki kepa temen jengi. Hau Abraham bat ki khon ki ksiu jeng u junam. Ka Maria kalasa bat ka Elizabeth kembalai banai bat ka salit pai shalaying. Ka gospel jong utray.